Ban plie ïa ka lad ka lynti ïa ka sap kyrpang kaba U Blei u la ai kyrpang ha ka thup shna phlim. Ka Ri War Mihngi Filmmaker Creators and Artists Association ka la ïoh ban pynlong da kawei na ka jingai jinghikai ha kine ki bynta kynthup la ha ka kam ban direct ïa ka film lane ban thoh ïa ka script lane ka story bad ruh ban ringdur ïa ka film lane ban pyni ïa ka sap kumno ban act. La pynlong ïa kane ka program hapoh ka jingpynïaid jong ka RMFCCAA kaba dei ruh shi bynta kumno ïa ki samla kiba don ka jingangnud ha kine ki bynta ka long ba kin nang bad ba kin tip bha ha kaba ïadei bad ka thymmei jong ka rukom shna film. Kiba la wan ban ai ka jinghikai ha kaba ïadei bad kane ka workshop kaba dei mynnin ka sngi ha ka 8 tarik u Lber ka dei na ki lai ngut ki riewshemphang kiba ïadei bad ki film Khasi. Ar ngut na ki ki dei ki tynshop ba la paw jong ka jylla kum u Eliza Bareh bad uwei pat na ki u dei u khlur ak film uba la ju ïoh khur ruh ïa ki khusnam u Bah Melvin Mukhim. Bad sa uwei pat na ki u dei u director napoh ka thaiñ u Bah Khrawbok Sohkhlet. Kine lai ngut ha katei ka sngi ki la ïoh ban ai ka jingmut bapher bapher ha ka rukom shna film. U tynshop Eliza Bareh u la ai ka jingmut ïa ki samla ha kane ka program ba kumno ki dei ban nang ban direct ïa ka film kaba ki thoh hi ma ki ïa ka script bad ïa ka story. U Bah Melvin Mukhim uba la shim ruh ïa ka bynta ban ai ka jinghikai ha kaba ïadei bad ka rukom act. Bad u Bah Khrawbok Sohkhlet u la ai ka jinghikai kumno ban ringdur ha ka por ba ring ïa ka film bad ruh kumno ban nang ban pyndonkam ïa ki kor ringdur. Haba la ïoh ban ïakren bad u president jong kane ka RMFCCAA u samla Chesterfield Khonglah u la pynpaw da ka jingdon jong kane ka association film hapoh kane ka Ri War ka lah ban wanrah ïa ka jingplie lad plie lynti ïa ki samla kiba kwah ban don ha kane ka bynta shna film. La sakhi ba ki samla kiba don la ka la ka jong ka jingsngewtynnat ki la wan ban sngap sha katei ka jingai jinghikai kaba la ïoh ban pynlong hapoh ka ïing dorbar hall Pynursla Propa. Te ka bynta eh nga kwah ban sngewbha ïa baroh lai ki resource person ki jong ngi, ki ban pynlong ki nonghikai, ki ban ai ki jinghikai ha kane ka workshop kaba mynta kaba ngi la ïabuh ha kine ki topic bapher. Te ka bynta eh na ka liang nga u president jong kane ka seng jong kane ka kynhun Ri War Mihngi Filmmakers Content Creators and Artists Association. Te shibun bah ki jingmutdur nga ha lade mo, kum u jingïathied nga ba balei ino long ka katkum ka jingïoh jingim ma nga, katkum ka jingïaid ma nga na kane ka kam long ka jynjar ka bong shu seng na lade mo, namar ki jingmih long kiba khyndiat na, hynrei lada em pat ïa kane ka kynhun kaba ngi ïoh i bong ïa tylli lang kumne lah ka bong pynsuk. Te plan khnang long la ïa beh khnang da kane ka association khnang ba ngi ïa suk lang, ngi ïa kyndit lang, da em kano kano ka jingeh ruh long ïa biang lang beit, bong em kano kano ka jing shem jingeh la ha kano kano ka bynta kaba ui i thrang i. Teng teng tia mut i leh ka tang iwei short film ruh long ka shem jingeh, hynrei lada em pat da kane ka association, da kane ka kynhun, lah i bong wad jingïarap lang ba kane. Te na kata ka daw nga kum president ba kane ka association jibit ka bong pynïeng. Te long ka em kata ka bynta kaba bien ba long nu dei tang tang ha ki kam film, nu dei tang tang ha ki nang ki bynta, hynrei bien ki bong i kum ka association lane ka kynhun bong kdup i nangne shakhmat. Te na ka liang hi kane ka Ri War Mihngi Filmmakers Content Creators and Artists Association long ka jingthrang hi, ka jingthrang hi ba i long noh ka bong pynïar shuh shuh na kane ka sap ka phong kaba em ha thaiñ Ri War Mihngi. Kumban tia kumba ïa ji ba nongrwai ruh kito, kiba ak film kito, kiba direct, kiba ring film, kiba bien bah ki, tang ban ïoh lynti ki kumno bong ïaid shakhmat. Hynrei te na kata ka daw i kum ka association em i kane ka bynta kaba khraw kaba kwah i bong rah na ki na kawei ka platform sha kawei pat. Te na kane ka kynhun lah i bong ïarap na ki, lah i bong ai na ki uto u soh uba ki thrang ki bong ïoh. Kata.